Khublei shibun paralok, mynta ngan wanrah biang sha phi ïa kawei pat ka jingïathuhkhana kaba sngew ngiew bad sngap haduh ba kut kane ka jingïathuhkhana. Bad nga pan ruh ka jingkyrshan na phi ki paidbah ba phin ai biang ka jingkyrshan na ka por sha ka por da kaba phin like, share bad phin subscribe khnang ba ngan lah ban pynmih shuh shuh sa kiwei pat ki videos kiba ngan upload thymmai. Ha kaba sdang kane ka jingïathuhkhana, la don shisien kawei na ki longïing kiba don lai ngut ki khun shynrang, u kpa lem bad ka kmie, kiba dang ïaleit sahkai sha ïing jong ka Mekha jong kita ki khun. Katba dang leit ha lynti, namar ka ïing ka Mekha jong ki ka kham jngai na ka jaka ba ki sah, kumta ka kali ka jong ki ka la sniew noh ha shiteng lynti bad ki la pynkynriah noh sharud jong ka surok. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ki riew shim kabu ki wan ban tynrah nadien jong kata ka kali kaba ki shong bad ka la nang julor shuh shuh hangta. Kumta kita ki riew sniew tang mar ïa dep ban tynrah ki la phet krad na kata ka jaka kaba ki don. Hynrei u pa jong ki tang mar kumta u la peh bran namar um shym la ngat ha kata ka jingshah tynrah hapoh kali bad u la bud dien ïa thiaw ïa kata ka kali namar ba u sngewsat ba ki khun lem bad ka lok jong u ki la shah dusmon ha kita ki riew shim kabu. Kaba pynsngew lyngngoh ïa u ka long hadien ba u la bud dien, katba nang jam nang jam shakhmat u la ïohi ïa ka jinglong pher kata ka jaka kaba u bud dien. Bad hamar hangta saw ngut ki riew sniew ki la mih lem bad ki tiar pynmynsaw ba ki rah ha ka kti jong ki bad ki la bom la tied ïa u namar bapli um lah ban teh lakam shuh namar u don marwei. Kumta u la ïaleh hi katba lah ban ïakhun ha kaba khatduh. Kita ki riew sniew ki la wan ban ïakhun ïa u haduh ba ki la ïoh ban bom ban tied ïa u haduh ba un da ïap syndon hajuh. Bad ki la bret ïa kata ka met ïap ka jong u sharud jong kata ka khlaw. Bad haba phai sha ka ïing jong kata ka Mekha, bapli pat kim shym tip ei ei ba u khun jong ka u la shah pynïap dusmon. Ka la ïaleh ban call ïa kata ka mobile ka jong u, hynrei ka switch off namar ka dei ka jaka kaba ym shym don network. Kumta hadien ba la jan miet ka la pyntip shuwa ïa la ki bahaïing ha la jong bad ka ong ba ka la pyrshang ban call ïa u bad ïa ka lok ka jong u, hynrei ka shem la ïoh satia. Bad kumta kita ki bahaïing ki mynsiem ban pyntip noh sha ki bor pulit lyngba ka FIR ban pan jingïarap na ki. Bad kita ki pulit ki la shim ïa kita ki kyrteng jong ki bad ki la pynlong ka jingthwet ban wad ïa ki. Hynrei kaba sngew lyngngoh pat ka long ba hadien ba ki la dep lap ïa kata ka kali, kita ki pulit ki don jngai na ka shnong jong ki, ki la lap bad ki la ïathuh bad pyntip ruh marmar sha ki bahaïing ba don tang kita ki khunlung arngut hapoh jong kata ka kali. Hynrei kita ki bahaïing ki la kylli hamar haei kata ka jaka ba ki don, bad kita ki pulit ki la ïathuh sa kumba 40 mile ei ei lada phi wan marbeit ka surok kaban leit sha ka bypass. Bad hadien kata kita ki bahaïing ki la mih wut wut namar ka jaka ba ki sah ka dei kaba kham kyndong ban leit beit ïa kata ka kali, la ka dei ne em ka jong uta u khun jong ki. Bad ynda ki la shem ki la peit bad i shisha ba la don sa tang arngut kita ki khun shynrang ha kata ka kali bad ki la kylli pyrthew na ki shaphang kata ka jingjia. Hynrei kita ki khynnah bapli ha la ka shoh samthiah bad shoh tlot namar ba ki la thngan, kim lah ei ei ban ïathuh bad ki la sngap la ka sngap. Bad hadien kata kita ki pulit ki la thwet ban pynlong ka jingwad sa ïa ka kmie, u kpa lem bad uwei u khun shynrang ba ar jong ki. Bad kita ki pulit ki la wad shitom khnang lem ïa kita ki lanot haduh ban da kynjat shai. Bad hadien kata ka jingwad ka jong ki, ki la lap nyngkong shuwa ïa kawei ka kynthei kaba la sdien lyngkhatar ïa lade ha trai jong uwei u dieng harud jong kata ka surok. Bad ki la shem ba dei pynban da ka kmie jong kita ki khynnah. Bad kita ki pulit ki la lyngngoh ngaiñ ba kumno kan shu sdien ïa lade, kan shu ïeh noh ïa la ki khun. Hynrei uwei na ki u la sabut ba dei ka jingshah dusmon ka jong ki namar hadien ba u la lap ïa kata ka kali, check sawdong kata ka kali bad u la i ba don ka dak ba shah tynrah ha ki kali. Bad kumta um ngeit satia ba dei ka jingpynïap hi ka jong ka ïa lade. Bad hadien kata ki la wad shuh shuh kham shatai kata ka jaka bad ki la shem ïa uta u khynnah rit ba u la shah ot lut ki bynta jong ka met ka jong u baroh bad ki shu ithuh ïa ka sopti ka jong u. Namar hashwa ba kin mih na la ïing, kita ki khynnah rit ki la ïaleh video call shuwa bad la ka jong ka Mikha jong ki. Bad kata ka Mikha jong ki ruh ka la screenshot ïa kata ka dur jong ki. Bad dei hangta keiñ shuwa ban aiti sha ki pulit, kata ka Mikha ka la send dur ha ki pulit. Bad ha kata ka por ki pulit ki ithuh ba dei ka met jong uta u khynnah rit bapli. Bad hadien kata shuwa ka shiteng sngi ki la wad sa ïa u kpa jong kita ki khynnah bad ki la shem ïa u ba u la shah bom shah tied bad ki dak mong ha ka met ka jong u ka la triem shisha wat ban peit ruh. Bad kumta kita ki pulit ki la aiti noh sha la ki bahaïing hasem jong ki ban pynlong noh ïa ka jingpyndep ban tep ïa ka met ba sah jong ki. Bad ka daw baroh ka dei namar kita ki riewsniew kiba don sha kata ka jaka ba ki ïaid lynti ki dei ki nongdih drugs, ki nongkhaïi kynthei, ki kwah ban demand pisa da kaba ki leh ïa kane katai ka kam ka bom sha mihap satia. Bad ka daw ba pynlong ba ka kmie lem bad uwei u khun ba ar jong ki kin shah pynïap dusmon ka dei ba hadien ka jingshah tynrah ka kali ka jong ki, u lok jong ka u la leit beh ïa kata ka kali. Bad kata ka lok jong u pat ka la leit mih ban leit wad ïa la u jong u lok hadien ba u la slem ban wan phai sha ka jaka ba ki don. Bad hadien kata uta u khun ba ar jong ki u la mih ban bud ïa la ka kmie. Bad dei hangta ba ki riewsniew ki la ïoh ban pynïap baroh lai ngut. Bad kane ka jingïathuhkhana ruh ka la kut noh hangne. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka jingïathuhkhana, sa comments, share, like bad subscribe lem khnang ba ngan lah ban pynmih shuh shuh ïa kiwei pat ki videos kiba nga shu ring dur hi khlem don kano kano ka jingcopy na ki film. Khublei shibun.